Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Sa tang hadien khyndiat taïew nangne shakhmat, ba ki paidbah nongshong shnong ka jylla kin sa mih ban jied thymmai noh ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ka jingpynkhreh jong ki seng saiñ hima sima ruh ka la nang shitrhem. Kynthup naduh ki seng kiba heh ha ka ri baroh kawei, kumjuh ki seng riewlum bad ki seng kiba dang shu sdang ruh kumjuh. Ha kum kane ka por ka jingbun kam hi jong ki nongïalam seng saiñ pyrthei ka long ban leit sha u paidbah ban pan jingkyrshan bad khlei ïa la ki jutang bad ki jubanlak kaei kaba ki don ban tyrwa sha ki nongshong shnong lada ki wan ha ka bor synshar. Ha kane ka nongbah Shillong, hynne ka sngi ka 11 tarik u Kyllalyngkot, la ïohi ïa ka jingshongshit ka election na ka jingkaweh ki lama jong ki seng saiñ pyrthei bapher bapher ha kylleng ki bynta jong ka nongbah Shillong, khamtam jong ka seng United Democratic Party bad ka seng Congress kiba la pynlong ïa ki jingïalang ba heh ha kane ka nongbah. Ka seng United Democratic Party hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka jingïalang ïalap election kaba heh ha Malki, ha kaba da ki hajar ngut ki paidbah na kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ki la wan tuid sha kane ka nongbah ban sngap ïa ki nia ki jutang jong ki nongïalam ka seng kaba ki la tyrwa sha ki paidbah. Kiba la ai jingkren halor rynsan hynne ka sngi ki kynthup ïa u President jong kane ka seng, u Dr. Donkupar Roy, ki arngut ki Working President, u Bah Bindo M Lanong bad u Bah Paul Lyngdoh, u General Secretary, u Bah Jemino Mawthoh, u Bah M Bahalang Syiemlieh, u Bah Metbah Lyngdoh bad kiwei kiwei de. Kynthup ruh ïa u President ka Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ha kane ka jingïalang la pynithuh ruh ïa ki kyrtong kiban ïa aireng ha kane ka election MLA kaban wan da u Dr. Donkupar Roy. Ngi long kiba don bok ba ka sap tip briew tip Blei ka dang im hapdeng jong ngi. Ba u paidbah katne phi don ym ban shah pynbeit ha kata ka 5000 tyngka shi EPIC kaba ki kular shatai sha constituency jong nga bad sha ki baroh ki constituency kiba ngi ïoh jingtip. Ka donkam ba ki paidbah kin peit ngor ha kane ka kynti bad ban sngewthuh. Uwei u officer uba nga kren mynhynnin u ong, nga sngewsynei ki paidbah kiba la shah pynbeit ba kata ka 5000 tyngka ka dei ka jingai sngewbha jong ki kyrtong ka seng Congress. Hynrei u ong em, kane ka dei tang kata kaba ki ong ka seed money, kaba mut ba kaba khatduh ka dei ka ram kaba kito kiba shim 5000 tyngka kin hap ban pynphai biang. Te nga sngewsynei, nga ïohi ba sharum shaneng ha kine ki constituency, ha kine ki shi taïew ar taïew, shatai sha ngi ruh ki paidbah ki ïa beh sha ïing jong kyrtong Congress ban leit shim ïa kata ka form ban ïoh 5000 tyngka. Bad ngan ong lypa hangne ba kito kiba leit beh ïa ka 5000 mynta, hadien hynriew bnai kin sa wan ki briew jong ka bank ban wan beh ïa phi na ïing na ïing bad ban ong shano ka pisa kaba phi la shim. Nga kwah ban kren bad ban pynsngewthuh lang hangne ba kane ka dei tang ka trap, ka dei tang ka jingpynbeit, ka dei tang ka jingpah jingphon, ka jingper khaw, khnang ba kan suk ba da ki syiar, ki khun syiar ki la lang shi jaka shu tap beit da ka polo nalor. Kan ym treikam. Bad ngan ong da kaba pynsngewthuh ruh, wat ïa bieit ïa kane ka 5000 kaba ki ha kaba khatduh kan dei ka jingkit ram jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Ha kine ki khyndiat sngi ngi la ïoh ban plie ïa ka office treikam jong ngi ha kawei na ki dong ha constituency hangtei ha Upper Mawprem. Bad haba ngi ïaid ban plie ïa ka office, ngi la tem ïa ka bom. U khun jong nga uba dang don 4 snem ka rta u ong, pa, kane ka dei Behdieñkhlam ne? Ngam sngew nang ba ngan batai bad pynsngewthuh ïa u. Hynrei ka dei hi shi bynta jong ka jingbeh khlam. Namar ngi tied ïa ka bom mynta ka kynti ban beh noh sha jngai ïa ka khlam ka ngoh jong ka jingsynshar bamsap, ka jingsynshar ban bit ban biang tang ka ïing ka sem, ka jingsynshar leh donbor tang ban ïoh nong ki briew jong ka party la jong. Da ka sur bad ka jingsawa jong ka bom ngin beh sha jngai ïa kane ka khlam ha kane ka kynti kaba ki seng riewlum ki ïatylli bad ka seng Congress ka la pait pharia, la kylla khongpong. Namar baroh shi katta ki ong ngi hap hi ban leit sha ka Congress kaba ïatylli ban ïa phi ki seng trai ri kiba ïa pait, kiba ïa pra, kiba ïa pra. Hynrei mynta tang hapoh jong kine ki san snem ngi i ba la thrieh ïa ka Congress sha ka NPP, PDF bad kumjuh kiwei kiwei kiba la nang rung shane bad shatai. Ban ïakren ïa ka National Party bad balei ba ngi dei ban kyntait ïa ka National Party. Nga shu buh tang ine iwei kum ka nuksa. U samla uba la ih ka rta kynsan kynsan un ong, nga ïeit bha ïa kawei ka briew, ka samla briew kaba ngam pat ïohi ïa ka dur ka jong ka, luk diak nga ïohi tang ïa u shñiuh bad ïa ka khmat, bad ngam tip ruh ka mynnor ka past jong ka ka long kumno. Hap pyrkhat hi ma phi u dei u samla uba kumno, lada um dei uba duna ka bor pyrkhat. Hynrei ka National Party ka long kumta. Kim pat ïohi ïa ngi, kim tip, kim sngewthuh ïa ka ktien ka jong ngi. Na ki hajar kilometer ba ki don sha jngai, shu ïohsngew khyndiat ïa ka kyrteng ka Shillong, shu poi shisien arsien ha Pinewood. Bad nangta ki ong, ngi ïeit palat ïa phi, ngi sngew palat na ka bynta jong phi, ngi kwah palat ban ïohi ba phi kiew, phi bit phi biang. Ka lah mo ban long? Kam lah. Bad na kata ka daw nga ong ïa phi, kane ka dei ka khyllipmat kaba biang duh ba u paidbah un pynskhem ïa ka UDP, HSPDP ba kan ïalam ïa ka sorkar kaba thymmai, ka sorkar kaban ai ym tang ïa ka change. Nga ngam kwah ban ïohi ïa ka change. Kam pat biang tang ka change. Ka change ka don ka jingmut ba ka dei ka jingkylla. Hynrei ka don ruh kaba ki ong small change. Pisa khutia. Lada ngi kwah ïa ka jingkylla, ai ngin kwah ïa ka transformation. Ka jingkylla kaba bak la bak, ka rukom peit, ka rukom treikam, ka rukom ïohi ka jong ngi. Haba ngi phai ïa kane ka san snem kaba mynta kaba ngin sa khliam noh, haba ngi phai ïa ka 10 snem kaba la dep, haba ngi phai ïa ka 15 snem kaba la dep, ngi la ïohi ïa shibun kiei kiei. Ngi la ïohi shibun kiei kiei. Na kawei ka election sha kawei ka election, ki nongïalam ki ïakren ïa kawei, bad kata ki ong kaei? Ka change. Kaei kata ka change? Ka jingkylla. Ki ong ka jingkylla. To da ïa kylli ma phi ki paidbah, kaba kumno ka jingkylla phin ai? Ïoh ka dei ka jingkylla na kaba sniew sha kaba nang jot shuh shuh. Nga kwah ban pynskhem hangne ba ka party UDP kan ai ïa ka change na kaba sniew sha kaba bha, bad na kaba bha sha kaba kham bha shuh shuh. Kane ka dei ka jingkut jingmut jong ngi kum ka UDP. Nga ngeit skhem ba kine ki riew rangbah baroh kiba don hangne kin ïamir jingmut ïa kane kaba ki ong ka change na ka bynta kaba bha. Phi ïohi ïa ka UDP kaba ngi ong ka United Democratic Party. Hangne mynta ka sngi ka wan ka message, ka khubor kaba shai phi. U na ka bynta ka unity, ka jingïatylli. D na ka bynta ka development kaba dei ka roi ka kiew. Bad P na ka bynta peace kaba dei ka jingsuk. Kan myntoi aïu lada ngi ïoh shibun ïa kita ki development, lada kam don ka unity, bad lada kam don ka peace, lada ka jingsuk. Bun ka don ka jingong jong ki riewstad, development cannot guarantee a better society. Kam long kaba eh ïa nga u president jong ka party HSPDP, ha ryngkat bad phi ka party UDP, ban ong ba ma ngi ar tylli ki party ngin ïoh ban synshar ha kine ki san tylli ki snem. Kata ka dei kaba ngi don ïa ka jingkyrmen. Lada marwei ngi lah ban ong ngi lah ban ïoh katno tam ar ki seng riewlum kiba la sngewthied, kiba la rim, kiba don ruh ïa ka nongrim kaba skhem. Nga tharai kam don ka jingeh ïa ngi. Bad kan ym dei tang ka jingkop, hynrei ngi don ïa ka jingngeit kaba skhem. Lada ki paidbah ki jong ngi ki la sngewthuh, lada ki paidbah jong ngi ki la shai ïa ki jingeh kiba ngi mad ha kine ki sngi kiba mynta, ïa ka jingma kaba ap ïa ngi kum ka jylla bad ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngam don ka jingartatien ba ka HSPDP bad ka UDP kin ïalam ïa ka sorkar bad kin synshar ïa ka jylla Meghalaya naduh kane ka snem kaba mynta. Hynrei lada ki paidbah ki jong ngi ki dang bieit, ki dang shah pynthame ha ki jingpynbieit kiba bun jait bun rukom, ka don pat ka jingma kaba khraw ko ki paidbah. Haba la kylli ïa nga, balei Bah Ardent phi shim ïa kane ka sienjam kum ka party ka jong phi ban ïateh lok bad ka party UDP ha kane ka election kaba mynta? Hato ka dei shisha namar ba ma phi phi la tieng ïa ka election MLA kaban wan? Lane hato ka dei shisha namar ba u Doctor Donkupar Roy u don ïa ka jingsyier na ka bynta ïalade shimet? Ko ki paidbah ba ïeit, nga kwah ban kren da kaba shai, haba shit, haba shai, ba ka jingthmu ka jong ngi, ka jingangnud ka jong ngi ban wanrah ïa kane ka jingïasngewthuh jingmut, ïa kane ka jingpynkhreh lang ïa ka election, ban ïatrei ryngkat, ka dei namar ba ngi peit ïa ka jingma kaba ap ïa kane ka jylla bad ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Don shibun kiba ong kumno phi lah ban ïasngewthuh jingmut. Hynrei nga ong, ka jingïapher jingmut hapdeng jong nga bad u Doctor Don, ka jingïapher jingmut hapdeng jong nga bad ki nongïalam jong ka party UDP, kan ym lah ban pynwit, kan ym lah ban khanglad ïa kaei kaba u paidbah u kwah. Bad kata ka long ban i ba kine ki artylli ki party ki don ïa ka jingïasngewthuh jingmut ba ngin kurup noh ïa ka bor synshar na ka party Congress kaba la synshar bun tylli ki snem bad kaba la synshar bakla ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata ka daw ngi buh ïa ka jingsngew ka jong ngi shadien, sha lyndet jong ngi, ban peit shakhmat sha kata ka thong kaba ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Haba ngi peit, haba ngi phai ïa ka party Congress, ka party kaba ngi khmih lynti kan dei ka party kaba eh ba ngin ïakhun ha kane ka snem 2018. Na ki dak ki shin ka paw ba kane ka party Congress ka la nang hiar arsut, bad lehse kan ym da don than kata ka jingeh kumba ngi khmih lynti ba ngin hap ban ïakynduh ha kane ka election. Ngi i ba don kita ki party ha kine ki sngi kiba mynta, ha kaba ki paidbah ki la ïakren bha, ha kaba kita ki MLA kiba rim jong ka party Congress ki la mih noh la jong ki party ban leit ban pynïasoh ïa lade bad ka party NPP, ban ong ba dei tang kane ka party, ban ong ba dei tang kane ka party kaba don jingkyrmen ban ai ïa ka jingkylla ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei kaei kaba nga ïohi ïa kine ki hynñiew ki phra ngut ki MLA kiba la mih noh na ka seng Congress, kiba la mih noh na ka seng UDP, ki dei tang ki reit pah jong ka party NPP. Nga trai phi sngewthuh haba nga ong ki reit pah. kine ki reit bah. Mynba ngi dang khynnah ngi shait leit riam pyrshah sha khlaw. Bad haba ngi leit riam pyrshah ngim ju leit thylli. Ngi hap ban da ïoh ban da thied na ïew ïa kitu ki reit bah kiba la don ïa kitu ki ruh kiba rit. Bad kine ki reit bah ngi buh ïa ki ha khlaw. Bad harud jong kine ki reit bah ngi buh da ki dieng kiba ngi la tah da ki pynur. Kine ki reit bah ki pah. Bad haba ki pah, kita kiwei pat ki pyrshah kiba don ha khlaw ki la ïohsngew ïa ka jingpah ka jong ki. Ki la wan ïa beh shajan. Bad ynda ki la wan ban beh shajan, ki la lap ba don kata ka ruh jong kita ki reit bah ar lai tylli kiba ngi la set. Bad ki la wan ban snoh hajan jong kita ki dieng. Bad dei hangta ba ngi sa ïoh ban kem ban wanrah sha ïing bun tylli ki pyrshah na ki khlaw. Ka party NPP, hadien ba nga la wad jingtip bha, kam long kumba ki paidbah shane ki khmih lynti ba kan khlaiñ bha sha Garo Hills. Nga la wad jingtip da lade ka long kumno ka NPP ha Garo Hills. Ka jingtip kaba thikna ka long ba ki paidbah ki ong em. Ha Garo Hills bun ki paidbah ki ong ngin ym lah ban kyrshan ïa kane ka party kaba ïaid syndah bad ka party BJP. Ki la ïatrei lang hapoh Delhi, ki la ïatrei lang hapoh Manipur, hangne ki shu mut ban pynthame ïa ngi u paidbah. Ka long kaba sngewtynnat. Dei namar kata ka daw ki nongïalam jong kane ka party ki la pyndonkam da kane ka buit ban khring, ban tan ïa kine ki MLA na kine ki party. Bad kine ki la ngat ha ka ruh jong ka NPP bad kin long ki reit bah ban leit bah shatai shapoh Garo Hills. Ko ki paidbah ba ïeit, dei namar kata ka daw, kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah ha kine ki sngi kiba mynta, ka long ba ngi dei ban long ki paidbah kiba stad, ngi dei ban long ki paidbah kiba shemphang, bad ngi dei ban long ki paidbah kiba pyndonkam ïa ka bor pyrkhat kaba khlaiñ. Ngim dei ban shu ngeit bieit, ngim dei ban shu shah pynthame.